Ngai kublay ya pi baro ki basngap ya kane ka Jingiaseng step lingba ke Good News TV channel. Ngawan ra ru ya ka jing kublay Women's Week but Women's Sunday ya baro ki Jingiaseng Kynthei ki badan po ka Khasi Presbyterian Assembly badia baro ki balang ki besnok tilang bat ka Jingiaseng Kynthei ban rakhe ya kane ka week bat ya ka sngi U Trai Kynthei. Ka theme jong ka ni ka Women's Week but Women's Sunday jong ka ni ka snem ka long ka Jingthew ka Rynieng ka Jingdap u Khrist. Bala pensyong nong rim na ka Jingthew Paul ki nong Ephesos ka lenong ka basaw ka khot ka bakhat lai. Kani ka theme kalong ka theme ka basngau tanat ka theme ka ba bat ka ba jiliw kata kadai ka theme ka ba challenge ka ba tenra ka ba penki ya ka jinget jong ki banget bat ya ka balang hi baro ka way namar kani kadai tang ka devotion haki minute ki balengkot nganom la ban kren ya lut ya kani ka theme haka rukom ka bayar Henry ngila UI ya ka jingkren ya kani ka theme lingba ki YouTube channel bat ya ki jing ru ibadan haka lingwiar ki Kynthei haka baladan ka jing batai ki ktin bat ki kintin ki badan jingmut jong kani ka theme kani ka jing phalang jingmut ya kani ka theme haka ni ka step ringkat ba kini ki jingkren ki bangilios ngau ki jing tho ki bangila puli kan ya rap yangi ya ka bangin nang kham ngau thu jiliu shu ban nang yo ya ki jing tep bat ki jing hikai ki bangi yo na kani ka theme hakini taiew baro ka way hakani ka por ngin ya phalang jingmut lang ka ka kubor bat ka jing hikai ka badan halendet jong kani ka theme Henry ban le kumta ngas ngau dei bat ngas ngau dan kam ya ka bangin phai shah ka jinglong ka jingman ni ka jingkren shapang kani ka balang ha Ephesos ha ka ba upol ula tho ba ula pha ya ka shiti shaki ban pendap ya kani ka jingthmu ngin ya phai shah kani ka balang ha Ephesos ka balang ka badan ki banget ki blayo ya ka jing hikai na kinong hikai ki ba pher kum u Apollos ki shikurim u Aquila bat Priscilla na u Timothy u Tychicus na u Paul bat na u Yohanes nginom la ban yo lut ya ki jing tip shapang kani ka balang tang na kani ka shiti ka jong Paul shikinong Ephesus Henry haka kitab ki kam ki apostol ka bakhat khandai bat haka kitab ka jing penpau ka lenong ka baar ka khot ka baar hadu nyo ka penpau shai kedar shapang ka jinglong jong kani ka balang bat ki banget po jong ka u Yohanes u tho shai bah ka ka bau Jisu u Ukren bat upha ya ka kubor shakani ka balang haka kitab ka jing penpau la tho kumni shapang ka balang he Ephesus nga i thu ya ki jing le jong pha bat ya ka jing le minot jong pha bat ka jing yai sha jong pha bat ba phamla shu ban sha ya ki basniu bat phatin jo yit ya kita ki ba ong ba ki long ki apostol bat kim long te phlashem ya ki ba lam ler bat phadon ka jing yai sha bat phalasha na ka benta ka kerteng jonga bat pham shim las ngau that yan kani ka dei ka jing itho ka jong Jisu nong panim ba i u jongi ya ka balang ha Ephesus habau Jisu Ukren shapang kani ka balang upen i bakani ka balang ha Ephesus ka long ka balang ka baklanya ka jing long mensim ka bala yo ya ka jing hikai ki ba paka bat ki ba dei bha ka long ka balang ka badan ya ka theology ka ba jiliu ka bala ban ya rap ya ki banget ban ya le persha ban kren persha ya ki jing hikai ki ba bakla nang ta kam dei ka balang ka basa haju kadai ka balang ka ba trai kadai ka balang ka ba trai shitom ka balang ka ba shithem na ka benta ka gospel u Khrist kadai ru ka balang ka bamla sha iki jing sniu kada pet ngor hiru bayo ki jing sniu ki rong ha ka balang bat ka kren persha ya ki nongle kam sniu hakmat ka perthai kadai ru ka balang ka bas ngau thu biang
balada ki jingsniu ki rong hapo jongka ka balang hi kan long bat kan long ka bapat ka bapra bat kan ka jinglong ka wei kan don hapdeng ka jing tenju ka bakraw ka balang ha Ephesos ka dei ka balang ka baklan upolu ye kan ka balang ka bolaseng bakalong ka balang ka baklan ka balang ka blayo ya ki jinghikai ki bedei bat ka gospel ka jong Jesus Khrist Henry utip ru biang bakane ka balang ka yeng hapdeng ka jing kerslep jong ki jing sniu ka yeng hapdeng ka imlang ka salang ha ka ba ki jinghikai ki babakla ki kawut ya ki banget ba ya ka balang kum kal lang thari Namar kata ka lenong ka basaw ka khot ka bakhat saw upol upin shisha baki don ki jinghikai ki babakla uthoru ukan pham ukan turu yaw Timothy kumno bandil ya kini ki jinghikai ki babakla haka shiti ka nyngkong Timothy ka nong ka basaw ka khot ka basaw ter upol utip balada kini ki jinghikai ki rong ha ka balang kan pat kan prabat kan kelon lesi habau perkhat ya kini ki eke ula ban keli haladi la kan ka balang ka la ne em ban yeng ka la ne em ban shan kan ka balang ka la ne em ya ka ban yai pteng ya ka kam ka jingshit hem ka gospel u Jesus Christ hapdeng ka umsaw ka bakawut ka umsaw ka bala ban rong no ya ki jinghikai namar kata usneng ukintu ya la ki jong ki banget ki jong bangin uang wat long kena shu ka jinget yo bon rong no keleng da ki jinghikai ki babakla ki para banget be namar kata ha ka lenong ka basaw ka khot ka nyngkong hadu khat riu upol ukhot ya ki banget sha ka jingyalong ka wei bat ka ne ka theme ka ba ka ngin kren ha ka ne ka women's week but women's Sunday ka bala sot na ka shiti ka jong Paul ki nong Ephesos ka nong basaw khot ka bakhat lai ka ai ya ka dur ka dar jong kata ka jingyalong ka wei ka ne ka theme ka tawyar ha ka ne ka topic jong ka jingyalong ka wei jong ka balang bat ki banget ka ne ka theme ka ai ya ka ne ka jingthau ka ya tho ya ka jingthau kumno bangin san bangin he akata ka jinglong ka wei ka jinglong ka wei ka badap pura ha ka jingdap ukreshi ka jingli ka bami menta ka long kumno bad dae ngin thau yeladi lani ka balang bangi don ya ka Rynieng ka jingdap ukres bad shwa bangan jubab ya ka ni ka jingli ngakwa bangin keli yeladi kumno ngis ngau thu shwa ya ka ni ka jingyalong ka wei ni ka tin pareng ka bangi ong ka unity kabalong ka jing hikai ka jong Paul kabalong ka jingkhot ka jong Paul ha ka lenong ka basaw ka jingyalong ka wei ka ba Paul ukuran ha ka lenong ka basaw kamdei ka jingyalong ka wei jong ki balong kumju ni ka jingyalong markat ju lani ka uniformity la dang ikran ha ka tin nong wei ka dei ka jinglong ka wei jong ka balang ba jong ki banget wat hapdeng jong ka jingyapher ka dei ka jinglong ka wei ka ba kudup ya ka jingyapher henry kam dei pat kata ka jingyapher ka ba on om la ban don ka jingyadei kata ka dei ka jingyalong ka wei ka ba Paul ukuran ha ka ni ka shti ka jong sha ki nong Ephesos namar kata bo yui ba ka balang ka yeng hapdeng jong ka ni ka jong ka jinghikai ki ba bakla ka ba kertlep ya ki bangen usneng ukentu ukhot ba kyrpad wong nga kyrpad ya phi ban ya kumba dei ya kata ka jingkhot da ka bala khot ya phi da ka bale minot ban bat ya ka jinglong ka wei jong umensim habau Paul Ukraine sapang ka jinglong ka wei haringkat ka jingapher Ukraine ru sapang ki jing ai ha wei pa ka wei banget kat bakum ka jingthau ka jing ai ukres hakat khot ka bakhat wei na magata upol utho ba ukres uthong yaki wei banlong ki apostol yaki wei banlong ki nong itho lupa yaki wei banlong ki nong sharai yaki wei banlong ki nong itho khana yaki wei banlong ki nong hikai but kine baro ki represent ya kabalang ushim yakini ki jing ai kom ka benta na ka benta ka jing shakri ya kabalang kabalong
ka met ka jong Jisu Khrist upol upendan kam ya ka dur jong ka met ban kren shapang ka balang knang ban ya penia so ya ke jingmot jong kiktin jong ki artli kiktin san bat ka ktin tay growth and build ki khot khat RB hadu khan riu ki pen I ba ka jing thmu jong ka jing shakri ka long ban tay ban pensan ya ka met ka jong Jisu Khrist ha ka wei ka nong rim bat ka ta ka nong rim ka long ka jing I kum ta ka don ka jing yat dei hapdeng kini ki ar ki kentin ka jing tei ka jing pensan bat ka jing I kat komu pol hi onom la ban yo ya ka jing mot ka ba jilliu jong ki ladang ye kren ya kini ki atli ki kentin klem ka jing penisno kawai na ka jing batay upol chapang ki jing ai ki ba pher ki ba kat kom ka jing thau ka jong Khrist kaya dei ba ka jing shakri kamot ba baro ki dkhot ha ka met ka jong Jisu Khrist ki dei ban tei henry kani kamot pat ba baro ki dkhot kini shakri hala ka jong ka jing shakri klem da don ka jing ya dei pat bat kani ka met baro kawai lada pipule yak stiu Polch ki nong rom kle nong ka bakhat ar kat khat ka basau du pra bat ka shiti ka baning kong jong Polch ki nong koren kle nong ka bakhat ar ter u tho bha shapang kani ka jing ya dei jong kini ki khat ka met bat ka met hi baro ko wei ka jing mut hi kani ka shiti ka long ba baro ki khat ki don la ka jong ka benta ka ban tei kani ka met baro ko wei ya ka ei ka ba duna ka wei ka khat la pendapat da ka wei ka khat ka jing pensan ka don kam nama kata ya ka jing trei lang ja baro ki khot jong ka balang ni ka met Khrist hadu ba baro kin kot sha ka Jingthew ka Rynieng ka Jingdap Khrist ki para bangai biit manu ken ban pensan namar kata ban pensan ya ka balang bahado bangina kot kata ka Jingdap ka jong Khrist dei baro ki banget bat kham tam ya kito ki bau blay ula khot ula jied ya kito ki bau blay Jesus Christ ula mention ki nong yalap ki apostle ki nong syarai balang ki bilang ki pastor ki teman besan bat ki evangelist bat kum ta ter I don kam ya ka ban ya trail ki don ka bentang ka bakraw bantai ya ka balang ya ka met ka jong Jesus Christ kawai par ka benta ka badan kam bai kran ni ka thim ka long da kumno pat da kumno ngin le da kumno ka balang kan le ban kot ka Rynieng ka Jingdap Khrist but u mau ser bangin thau bangin ong bangila kot kata ka Rynieng ka Jingdap jong Khrist ngan bu ya ka jubab halor kini ka jingkli tangkum ka jingkdau kti ha ka ban penyar ya ka ni ka thim ka Jingthew ka Rynieng ka Jingdap Khrist ki nong kren baro hagan ka taiew bad hagat sngi jong U Trai kin sa penyar hala ka jong ka jing kren ba ka jing sngotu ba ka jing yalam sim ba khut ya ka jing mut ka jing perkhat ka jong ki inya poish ka bentang ka badan kam tam bat ka preng jong ni thim ban kot sha ka Rynieng ka Jingdap ka jong Khrist ngidei ban le ayu kay ka bangi don ni ka banle kay ka bangi di ban don ka jing im ka jongi ki para banget biit ngan ai lai teli dang lai teli ki mat ki bangin se perkhat ki bangin sa penyar hi bangi ha ki jing kren ki jongi ha ki balang ki jongi ka baning kong kalong ban don ka jing yalong ka wei ha ka balang ka ba ka thmei jong ka don ha ka jing hi kai ka tin ka jong blai hi namar kaktin ka jong blay ka don ka gong ba ka don way U Trai ka way ka jied ka way ka jing pynbaptis ka baar ki para banget ban don ka jing yadei ban pediang yo Jesus Christ kom unong penem ba shimet ujongi kam dei tang bangin shutep handai ka dei ba Jesus Christ ude ban long do ude blong snam ude ban shong ha ka do not ka jongi kat hakata ka jing sngotu ka bau pol u tho kham tam
haka shiti jong u shki galatia shki nong galatia ka lenong ka baar ka khot ka baar pho haka bo wong la sa nar pna ya nga lembat u Khrist pen ban nge im henrei mga shu henrei u Khrist ken u im hapo jonga kata gadai ka jingya dei jongi bat u Jisu Khrist ko mga ong pimitan kam dei tang ka jingtep shapang jo u ka dei bengi da mat yo u ka dei bengi da don yo u ka do nut ka jingmut ka jing perkhat ka jongi ka balai ka long ban san ka jinglong men sim bat ka jing yin kini baro lai ki dei ban pau ha ka jing im ka jonga ba ka jong phi ka ba man ka sngi ka ba lai ngan ban biang ban san ka jing long min sim bat ka jing yin ban ye jo blei kum ba ka tin ka jong blei ha ka gospel Matthias le nong ba ar ka khat ka ba lai phin yo ba nong ban ye ya u try wo blei jong me baro da ka do lot jong me baro da ka min sim jong me baro da ka jing mot ka jong me baro nang ta dei taman yo blei ban ya ki paramarjan mar pa ga jungi u Jesus Christ wi kai ba phin parlok hi kum ba ngala ya pi ban serve ban shakri parlok jong pi ling ba ka jing to shakri I wei pat ling ba ka jing ong sti Paul ki nong Galatia ka nong basan ka dot ka balai bi wei pat utau mau ser u ban thau lang ilakot ne em shaka Jingdap ka Rynieng ka jong Khrist kani ka long ka badan kam kata u mau ser lingkot kat bala day ki kendon ba kenjablei day kan nature of God lani ka jinglong ka jong blei u don hapo kani ka bing ka jong ka jing em ka jinglong ka jong ya ka jing ya ka hok ya ka jing shisha ya ka jing ya sha ya ka jing sok ya ka jing kemen ya ka jing ye ne ka jing jam not baro udon ye kini ken ki dei ki mau ser ban thau ya ka balang ne ya nga bat philang ikot nem hado ka Rynieng ka Jingtheu ka Rynieng ka Jingdap ka jong u Khrist ki para bangai bait tongin ya penyar ya kan ka thim kalong ka thim ka bas ngau tanat kalong ka thim ka badai por kalong ka thim ka bania rap ya nga bat phi ya ka bangin san ha ka jinglong jingim bakenjam sim kat bangin kot ka Rynieng ka Jingdap ka jong u Khrist ban pen kot ya kan ka jing pasat jingmut ngadan namar kata ban pen bna kan ka por baya kan ka thim ya kani ka thim ka ba Jingiaseng Kynthei jong ka KJP Synod Assembly ka labu ka Jingtheu ka Rynieng ka Jingdap u Khrist ya kani ka thim la ple ha ka kerteng u blei u pa u blei u khun bat u blei u min sim ba khun to blei un ker khu ya ka jing rakhe jongi ya kani ka Women's Week bat ka Women's Sunday na ka benta ka buram ka jong u blei hi ubangi daya ka ban shakri bat mani ka buram kan long ka jong u nado kane ka por hado ka bam jukun amen.